Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tarka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam uba pang bad uba best bha. Te hangne nga la ai uwei u kajor nga shu khrud, uwei u piat uba nga shu ot rit, u salad dhania khyndiat. Nga ai samken im ruh uwei, lada phi bam sat te ai, lada phim bam sat te nai ai. Te une pat de uba lieh u dei u cheese mo nga shu khrud. Phi lah ban ai da u paneer ruh phi lah ban pyndonkam lada phi shu ïa sngewtynnat ban bam paneer. Te ngin ïa khleh shuwa kumne. Da phi ai cheese em ka mluh sa shu antad mo namar ha u cheese la don mluh lypa. Sa ai lang u sohmarit ruh. Nga ai shiteng shamoit. Une pat de u ruti ba nga la dep ot ïa ki side side baroh sawdong. Te nga shu pdem, ym dei ban pdem shu wieh kumto, sa khem noh ka um, ïa itu hi por dei ban khem noh wut wut mo. Te sa shu sop beit kumne, sa leh kumba nga batai paralok. Long kumta kan lada ngi shet kine ki jingbam ba kumne ha ïing em, long kham bang ruh kham bang, long ba shet hi long sngewtynnat mo da ki khun lei te ki kmen bha da ïoh bam kum kine ki jingbam. Ka shongtat ruh, ka best ruh long ba ngi ïa ïoh shet hi da ka kti la jong te ka umphniang ei ruh long ngi ai da ka umphniang babha. Kane pat ka dei ka pylleng ba lieh mo nga shu wieh kumto, la dep nangta pat de. Kane ka umphniang ruh nga la dep pynkhluit lypa. Te dei ban pynkhluit bha ka umphniang. Ym dei ban pynrit. Da phi pynrit pat de kan sa kjit noh ka umphniang baroh khoit ha une. Peit kane tang shiphang hi ka la ih. Namar balei uto ba napoh lei uba la ih lypa kito ki jhur lei kiba ban bam im ruh ki long. Tu kajor eh phi lah ban pyndonkam uno uno u jhur ba phi sngewtynnat noh paralok. Phi lah ban ai capsicum ruh lada phi kwah. Peit hangne dei ban pynphai jai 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 beit kumne. Nga la pynphai lai saw sien kumto. Peit kane ka la long. Te mynta da ka tam u ruti em to long boring em. Te sa ïa shet noh da kane kawei ka rukom pat mo. Te nga te nga la mad, nga la ni u bang bha ngam lah ban ong ïa phi paralok, da phi ïa shet phin sa sngewthuh hi mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.